Ngai ku play fi sa jisen da ka kertang ba thiang tam ga jong try jisu plain kur khui fi paralok plain kur khui fi ai ku play fi ki ba jupai na goi ga por se goi ga por ba ki ba jupai thamai ro la se ni channel ga jungi ngai ku play gar pang re fi ki ba ju comments ki ba ju ai ga jing kan tho jong fi ba gi ju duai ro ya ka ai ga bang yu i ka ba fi tho ang to play un kur khui fi paralok Hakani ka kinti ka pamanta nga John Ban kran ka ktian ka jong try ngan kran ki kaptu kat ni sian le sim ki ktian ki ba u Jesu Christ kran da ka bangas dang hagani ka kinti ka pamanta hagani ka sian kran ka pamanta ngan kran be ki ktian ki ba utray kran kaptu kat ni ki ktian ba utray kran bang sim ka Bible ke ban nge kin long ka jinger khu ya fi ki ba snap baro ya ka ktian ka jong try tito Kenang ba kapor ka nom slam nganam kan ngaju amber wan nganam kran gi jingkran gi bajrong kran gi jingkran gi ba lingkot ndre ki bala pa ban ai ga jing shai ki bala pa ban ai ga ka ba finyo men sem pa ava fi sha score fi pet fi sha score ga tien ga jam play ti nga ai kerta nga ga jing hikai janga man ta ga ga kanti nga ai kerta ko ne ya gitu ki tien ba utra wa nga Ieng Ha Ka Jingkhang philap ya ga ta ha ga lana ga balai janga gos ma benga janga kitab jingben pa ga dekhat ka bar pho laila nang ar pho ga dekhat ka ong kam ne hakimi ga Ieng Ha Ka Jingkhang ban ngatiat la daw no ru yo snyawi ga tien janga ba don play ga ta ga jingkhang nganon rung apo jangu ban ne khawai men la ban u ban ma ur lambat na utra hakimi ga Ieng Ha Ka Jingkhang ban ngatiat ang tra hakimi ga Ieng Ha Ka Jingkhang ban ngatiat to ngaju yo i bat ngaju asngawru bayakani ga dekat Bible lapanan kam kambon hega jingalap gospel lamangaru ngaju panan kam nang dangidan jisingalap ngaju panan kam hega dekat Bible hoi ngam ong bakata ga diga bakla kalong ka dehi naman dangialap ga ktian chomble ga gospel kamot uble ukran da to ktian ga bangialap da to ga jingalap utiet ga jingkhang ga dono jingi to gi basngap ga ktian ga chomble bangialap Hendai ka fula ka dai bakane ka ktian kam dai setia ba utrai Ukraine seperti indre Ukraine ka balang ya ka balang laudi gaya Ukraine ka balang kata ka kadai ka bang yim dai ban bakala ba ka text la ne ka jingtho e ka ne ka khot ka wan na ka ba ublay utrai jing u Jesus Christ Ukraine ka balang laudi gaya Ho ya ka por kala dai ka kitab jing pan pao ka ba u Jesus Christ Ukraine show IIoanis u sanran jung haga jing itu pao ka ba udan po ka dalan ng Patmos to ka ba ngadan ban ang ifi ka dai gane la da fi pula na ka kitab jing pal ng ba ar ng balai pila ba u try jing Ukraine siya ki nyaw ki balang Fashigi nyotli ke balang utra Ukraine. Wa Ukraine sa Ephesus, ka Smyrna, ka Pergamos, ka Thyatira, nang tapade ka Sardis, ka Philadelphia, bat ka ni ka balang Laodicea. Lasingan siya ang katukan nita mafinyo ay ka jingshai. Ka klamot sa tiyabadan tang nyotli ke balang ha katuga puar. Namar ka ni ka dehe ka spasnem ka baningkom. Ka spasnem ka baningkom. De ki babon ki riu puli Bible ki ang bau IIoanis uthoi gane ki kitab jeng paus nem khandai pu saw ne khandai pun riu ka bamu da spas nem ka baning ko ngano sin ka klamot badan tang nyut li ki balang to por namar kidon ki balang bagi puli ka Bible ngi puli ka Thessaloniki Filipi ki balang po Korin nang ta po Galatia ba ki we ndre utrai Ukraine ki nyut li ki balang balai namar ka jinglong jeng ki tu ki nyut li ki balang kilong kumtu kumba utray Ukraine ka way puwi ka balang hang tu kilong kumtu hi reka jingmot ka ba siya jingay bat ka ba kinjam siyam gani ba utray wa Ukraine gani hagajin siya kadai ki nyawtli ki jingkla lani ki nyawtli ki kirdan lani ki nyawtli ki jingtlun jong ka balang ka jong u Jesus Christ hakini ki spa bat ki hajar snam nado kata ka spa snam ka banin kong hadu ka ni ka sgi ka bangingi emanta ki ni ki singi ba khado jong ka ya jong ka jing ai ka bumut ba ka balang jong u Jesus Christ kalong ka balang jong u Jesus Christ lani ka balang hakiwe kiktian kalong kumtu ka spa snam ka banin kong kumbalong ka balang Ephesus ka ba utraw saman kranin kong ba ka du e ka jing e ka banin kong ka ino e ka jing e ka banin kong
But ter kan nakatulon hag nagaspa pa hajar snam kabalang ka po siya kabakat dumanta kabalang Laodicea kabas snowbiang kabas sarong no kabas snowbiang wala kamdon iiruyang ko. Tito kata gadai kabangidon kam lesiban smutu kendian. Panggidan ka masutu kendian kan sisin. Namar kata kadao kabalang hagi ni sige bakat dumanta figa balang hagi ni sige bakat dumanta kadon hagi ni stage lan hagi ni kadon jong kabalang Laodicea kabalang kabas snowbiang. Fika balang ka basnobya. Kata ga present condition, kata ga jinglong jaga balang hagi ni gisni. Namata da habang ang kabalang para ngamot ban ang kumniro. Kamot kata ga jinglong jengki babon ki breu ki ang along prestan. Bagi klam song tu ga jinglong prestan ki shulong niam ki snowbiang ki song bakalabiang ndrai kim don e ru am ga jingere badu blai. Kata ga balang Laodicea. Marta da habang ga kran ye kanim kabang keren ni ngalak banong lasi ki ki banganga hikai ni ga channel go shit pe borbor la banong ngite gi bakham hrenga yem be ban keren ni ga jing shisha na ga tian ga jong try para lo martala menta ga kinti ri fila ban sa ga tian jubai ka la banong lasi ga kham khendat ni haga no gur gamri ai ba kata kan yara ba fi kabang ton banong haga ni ga por de ba fi pe ni ga jing kren janga fi sap ni ga jing kren janga pinchang dor le de wat le de check le de Ka kabakumno ka jing shakri jong fi ka jing ede jong fi baru try hatu fi da don shisha ne me uji su greza ga don jong fi ne fishu don ta ka balang ne fishu kamba filong kristan ne fishu long ha ka condition ne ga jing long jong ne ga balang Laodicea ka hadu bo try wang ngat yang ga jing khang bat ngat tiat fi ta ga de ka ba kata ka de ga ba no si ba Bau try umdon hapo ndre udon siya baru haban tiat jingkhang. Ka jingso biang jong ni ga balang Laodicea ka de hatu kata baka snow kumbakan sa late bit siya ka jingpan im jong oblay ka beneng ka don hapo aja ka layo ga jingbam juga penbanu try udon siya bar. Namar kata kadao ngan on fini ga por ngan ang sashisin kata ka ba ngadai ban ka ba ngadon ban yang ban kran na ka channel na ka rensan ka ba kum kane bagak tian job le kan ker khui fi ngan ong kum ne kata ka de ga dao balai ban ngi yang na ka rensan ka ba kum kane ban ai ga tian job le ban nyat e fi ga jing shakr blai ga ba shisha ba fin lap e ga jing de ga jong fi ba blai ga jing de fi ba kanum kot ga jing shakri blai de ga ba shif tarai ba shu antar ya ka jing shakri yo dry Dito aga ni por ngi le shakmat ngai fiyo kem kap tu kan ne sitang malu mala ikin judging lamprang namar kam de hiru ka jing hikai junga bangan kran be tang ye ni ga balang Laodicea renga sim kerpang tai ni kitin bang try ong ngai yem ka jing kam to ngan kran tang atli ki ai ba baganum kta aga por figa banding kom haba ong utiet jing kam kata gamot ngisu thu udon chabar Sisi haba utrai ong hakmi ngaya ga jingkhang ban ngatiet kata kamot ngismu thu utrai udon shabarum dan chapo lada udon chapo unti jingkhang le ayu namar ta daw ne sisi fi skap ne ga jingkran janga ngakran daga donwo janga boro ngan ongru daga ba burom fi pet ke jinge de jang fi baru utrai hatu utrai udon mo ga donwo jang fi ne yo kalongo bolong ga balang Laodicea ba utrai ngaya ga jingkhang ngatiet Paralog ngi em gisi ba kado kade ga porong in pet yala de ga jingi baru try. Ngi em hajan ki sngi jo ga jingwan ga jong try. Ka por ka mara estet hado kata ki ge ba jaga perthai ki mara estet ka jingroi jo ga jing start science. Ka juk jong ga internet kala pun start hado kata ga perthai ban pun poyo asha ga e ba ga tien jong bla ga la dabiet hulu pa. Marta da ka de ga por la da ka ge ba na ga liang jo ga perthai ga mara estet kat ni kat no tam mafi manga mangi kum ki krisan ni de ban pun kre ala de ban check ban pe ala de nang gidang ga jing de ga ba biam bar try ni nganong sai sen haba utrai nga yang ga jing khang nga tiet ka pri ba utrai ran shabar nabar ga ta da way what shakrible de ga fishu tarai fishu antat ba Pinyo ega jimbam jikot lada fin let na nga jimbre fin yo ega jimbam jikot ne lada utrai wan ngan yo ban la ega jimman de utrai oh am what you tarai what you anta kaba ar
Daya syam baru try. Da don ka jinga day nga mo banong baru try. Da ka ba fi piang yo Jesus Christ sa ga do no jong fi. Da ka jingkla ga mo ka ba shisha. Bala pen kapat fi da mun sim ko jong play. Ka ta ga de ga ba ar ka ba nga don banong. Ka ba lai para lok na kwa ba no fi ga ne. Ka ba lai. Fitip la da fisha kriblay ha ga jing kriblay ga ba shisha. Ka da don te ga jing so schema ga do no. Dan go jingrai Kristan ka jingrai gospel ka basngotunat ka to gajrai shara blessed assurance Jesus is mine mo ong ngada snow scam aga dono jana pau Jesus Christ de uchonga paralo banong banga ngadai ujong u Jesus Christ ngadai ka jong u Jesus Christ kata kam de ka ktien kren sarong kata dia ketin bafila IT la ga jonga jingim so Jesus Christ baru Jesus Christ dan ga dono jongfi ba fidei ki jongu baru try ro de jongfi hallelujah namar kata kata ngana sisen na shakri try de ga shu thara ish anta da don ga jingi de baru try ba fida snows kem ga dono ba Jesus Christ udan hapo jonga ba nga de jongu Jesus Christ la thiet de ga dor ba ga snam ga jongu hagata ka rukom ken paralo utrai umdei bo tiet jingkhang re filadep ai ya ka jing imjafi filadep ai ya kata ka pedang ba pedang san juga jing imjafi mo the very center of your life ka pedang ba pedang san juga jing imjafi filadep ai ka dot no jamfi to ka basngosi ga de la shai balada utrai udan shabar aga si jong ga jingwan jong utrai ka jingrong no ki babon kin shai kinang perkhat ba kin sale ka jingwan jong Jesus Christ penban ki shai no kata de ga ba kthang ha do kata mata dawn sajisen fi snap ni ga jingkran janga pek la de wa la de check la de la u Jesus Christ don mo ha ga jing im jong fi la khapat ye fi pidoni pilamat she ga jing penim ga jong utra ha ga jing im jong fi oblen kur khui fi no por ngan on sisen ha ba utra nga yang shaban nga yang ngati ga jingkhang sajisen udon shaban re udon ha po Tapi lain cakap dengan ketiam jangan try, abang ketiam lagi sengot tu, akan kerku ye film apa nam. Tapi ini payah ke jing sobiang jangan dengan balang. Kani ke juga pop kaya khun ni ke Kristan ni disini. Tapi ini payah jing sobiang dengan balang. Kata kan nyau kat pra kong kumne, kan long balai, kan nyau kat pra. Kitab jing penbal nong balai kan nyau kat pra. Napa faong na ka baru bhaba ngalapan man spa tingam non ke jing kerdo ru ya. Bat ham tiap ba mapai falong ka balanat kop, bat ka ba jinjar sat ba ka ba dok, ka ba mat la ba ka ba lengkoi, bat bahai ti kitien ka ba dok ka ba mat la ba ka ba lengkoi, kita di kitien ba don kaman ba. To ngan pen ibuj ya fa ba fan tiet na ngai ka siar bala frang ha gading ba fan da yo man spa ki jan ko ki wali ba fan yo ko bela de ba ka nom pau ka jing le ran ka jing lengkoi jong pa ba ka jing slek khmat ban klani ki khmat jong pa ba fan yo i kani ka balang ka snow piang hatu kata ka haba kamdon yesu kadon ke jing song piang ga ba hadu kata ba utrang phade ga ba dok phade ga ba lengkhoi phade ga ba malla kadai ke ga ba snow si hadu kata lada u brio lada ki brio ki ba kam ngong ki ba ngade u Kristan ngade ga Kristan ki pai ga jaka ga bokom gani ba lada ka pop jing ga jing song piang ga yo ga jing yam mata ga ngap ha namar ga ne ga pop ka ba nya khon ya yap ye mi ga Kristan ha kini gi sigi ba khado bakinum yo ye ga jing im bam chikon kan mangon na sisen ka jinglong jong ka balang la odi ka ya ka dei kata ka jinglong ka banwan hakini ki singi bakhado ka ba peni ka dor jong ka balang ki singi bakhado namar ta ka da ba utra ukran kum ne ka mo ngidon ka da ban hikai ban krani ka ktien jong ble ba ki banget ki de ban light na ka ne ka mun sim snobiang ka spirit ka kinja mun sim ka banya khoni ki Kristan hakini ki singi bakhado tingine pe ene ka por utra ong pha ka ba dok ka ba matla ba ka ba lengkhoi to snap ha Piing ka ba utrai Ukraine gane ka ba dok ka ba malak ba ko Ukraine ka ba kenja man sim uklam Ukraine ka ba kenja do namar ka balang la odi ka ya ha gani ka por da filai ka kum ka history jong karo ka diga ka karus pa ba ha ka ba kenja do ka diga ba rus pa ba kala roy ha ka ba kenja do ngimya krane ka ba pau ngimya krane ka ba kenja do ngimya krane ka belong materialistic ngimya krane ka belong spiritual le ka belong kenja man sim fina marta ka dau triumph phade ka belong khut phade ka ba dok ha ka ba kenja man sim
kan mau wat le tau ba le pet ba no ki balang Kristen kila long kat ni kila roi kat ni kila long establish kat ni ong ana sin pet shaga ba kan jaman sem parala pet shaga ban jaman sem yana diru pet ya ka ba kan jaman sem pet tho skap tho wat ya ladi ko bang fi skap ba utra skap ke ba ga babel kong ha ka shiti ga ban kong jong petras kala ng ban kong ga khat ga ba nyaw mo habaga haba utrai wang ka ksiar bala prang mo kabading kong utro ang shim na nga lan thi na nga ka ksiar bala prang ba phan man spa kurene ka jingro spa ka ba ken jam siam pe ba ka babel gom ne iwai petros ka long bading kong ka ban yo kong khna ba ka ta ga ba prang e ka jinge jam fi ka ba kham ko do re ka ksiar ga ban jot no la prang ru e ka da ding on yo shame ka ga jingro ba ka buram ga jinglong buram ga jing pa o Jesus Christ fi ka babel gom no tin jom no ka ba prang e ka jinge jam fi haga ba khat do jane ga khat kong kum no sgaba ga ba frange ga jinge jofi nang ta ga ba gum no body o sheme ka ga jingero aga bura ma ga jilang bura ma ga jingban pau Jesus Christ kai ga spa ga ba ko dor tam ga fida ne ga jingim jofi ka jinge jofi o Jesus Christ haba finga jo Jesus Christ ba fi pdiang Jesus Christ ga jingim jofi ba ga pdiang Jesus Christ ga jingim jama ka ta ga spa ga ba khrau tam fitep barok ka ba film thup ani ga jing embryo jong fi barok ka kot lot ang ani ka parthai re ka jingai jong fi o Jesus Christ kata kan parok ka spa ka ba ka parthai gam la ban kini usetan la ban kini ha ga jisha usetan u kwa ba fin da pan hap klo ye kata ka jingai jong fi o Jesus Christ de ba da ka ba prang ga jingai jong fi ha ba fi ai ti don bi ga jingai jingai la frang pas kheme kata aga shiti ga ban kong jong yo ani sa ba ka babel ka kran ga jingai Shiti bani kong jong IIoanis lang ba sang ga khat ba saw ka tin job play kong ne skap how IIoanis ong kom ne na ba ka aka broi ka bala khana o play ga job not thiaw ka parthai ti ka ne ka long kata ka jing job ka bala job not thiaw ka parthai ka jinget jangi ka hallelujah fi job ka parthai haba fi dani ka jinget how Jesus Christ fi job ka parthai fi don ka spa ka ba kraw ka spa ka bala ban penyo ifi ka peneng but catching him ka ba pam chi God hallelujah plain good kui fini ka por para la plain good kui fini ka por ken mau ka ba ar utrai wang ka ba ar wang gumo wang ka jan ko ka bale tangan na pulis isen wang gumo ngap ngan na puli but ek jan ko ali ba fan yo kop yala de ba fan am pau ka jingle ran ka jinglang khut cham pa ang ka jan ko ka bale ba ka am pau ka jingle ran ka jinglang khut cham pa fit la da obreu ya khlam jan ka ta de ba long khlam ko kata dia walang klema kor kapau ga jing leran haba utrai ni Ukraine ga Jacob ka bali fina pule na ga lanong ga ba khatsan ga gospel jang Lukas ga dukat ga ba R4R haga ga farshi jang khun saram auria haba khun saram auria wan fa shala ga yeng ukpa wa ga Jacob ga sati ga duty katu ka ne pormen shua na kran ni ga to ga jingkran ga Jacob ga sati ga duty fila ban pe yu ga jingkran kan lo ga jingkar khui fi haga ba kan jaman sem ngiru kum ki khun saram auria ni wan fa sha oblay habang yon fa sho blay utrai ai ga Jacob kani ga Jacob ka kran ya ga Jacob cha ga jingpenem ublay wen ai ga Jacob cha ga pop ublay wen ai ga Jacob ga rem jingi wai ga Jacob cha ga jingpenem Jacob cha ga jingpenem kan ma para lok na ka ba ni fini ga pors ga pa haba kran ai ga Jacob ka kran ai ga hok ka jang ublay das nga bahai kata ka Jacob ka kran ka hok jang ublay kan ma ngi man tangim de ki ba hok na la de la sat ngi de ka dorba ka la sat ngi de ka snam jang u Jesus Christ la thit ngi de ka dorba ka snam jang u Jesus Christ la sat ngi de ka snam ka jang u Jesus Christ ka hok ka jang ublay ka don ha ka jing em jini ka hok jang ilay ong ka kitab Isaiah kalong kum ka sardab kalong ka sardab jot kalong ka jan jot khama jang ublay man tangi don ka hok ka jang ublay ka ta ka ngi de ka Jacob jang ka jing panya kejan ko kabali ka mau try wa marta ka daw nga kwa pa ni fini por sgap ha nga no season kam dei ka hok la jong kam dei ka jingla ne ka jingle jingi na bar ngi ngem shu ka ya jong ka hukum ngi em ka ya jong ka jinga yai ha ka ya jong ka hukum ha ka por jingi Israel ka ya jong ka hukum na da obre ula banle iki katu kan iki hukum ula sno sarong na mar ka krane ka jingla jong na lade mentang ngi me kran jingla ai rem ngi krane ka jinga ai jong oble ka pan la ngi Ni kran ni ga jing ai jong blai ga ba pan la ngi na mar ka ta ka daw ngan ong sai sen mentang ni kran ni ga snam jong Jesus Christ ka ba sai
Yaki pop ga jing bom hok jingi. But ni kira ni ka jing ai ga jong play ka ba panla yangi haga jing em jingi ka ba ai jing ka ba ai ga hok da kata ka jing ai ga ba o Jesus Christ la sil spa ga jing em jingi. Tapi boleh ga Bible kalau nang ka ba nyau jang ka kitab jing pen pau kitab jing pau nang ba nyau ga dekat ba khandai hang tu ya ne suam ngai yu pai Bible len pamla nyau na ki dau pat la ki kenja pat lang na ki jat benrio boro ba no pat lang boro. Kadi ka ba fla ba yo ne su yo i tu ki jing thu pau ka de haban yang ro udang la ba ni thu ba ki de ni ki jat benrio ga ba fer ka kran yang ngi ki ba la su spa kum no ngin yang la sha ga khat jong play haban yang ba ngin yaro ngin pen buram yo play. Tapi pulih ngarang sisen ketu nyau kendai kitab jing pen pau. I don ka wei ka balong ka ju la ne ka balong komon. Ba yo ne so ngai i pai lang bam la nyau. Ne ki kitab benrio boro ne ki kinja thle boro ba ne ki jat kitien ba fer. Wang tanggoi gitu no. Kita kop ige jan kop balik. Kita kop gijang kerana ke jan kop jang ke jing penim ke jan kop jang ke jing suspa ke jing sat ke snam ke jang uji sekresa lai rege ne ke balang la di ke ya ke babakla ka kerana ke jing la nal di ka kerana ke jing le la jong ka kerana ke ta ke jing le ka klat no ke jing ai oh ai ba kata ka ktian kan bat fi par lo fi shakri blay ke jing no kristan ka shisha kam kerana ke jing la jang ngimla ru em ka kran be ka jing ai ka jang oblay na marta ka daw utraus pasarong ka ne pasula ka ne dai phadai ka ba lengkhoi ha ka ba kanjaman sim phadai ka ba lengkhoi oblay kur khui fi ne ko por paralok kai ka ba lai try ka ktian jang oblay kong ka ba lai try ngom nus ka da puli ong ba de ka jing sle khmat ban klan ki khmat jang pa pan yo Afan yui. Kanega balang la odi kaya kala sarong pala kala snobiang pala kala kalalong ka ba matla haga ba ganjam siam. Haga jing shisha. Fi haga jing shisha. Yaki khmat jonga donot jangi la niki khmat jonga ba ganjam siam jingi la play haga to ka klimat ka bangi pediang yo Jesus. Ka jingkala ka bumot ka ba shisha ka play yaki khmat ki ba ganjam siam. Denda fi kala bumot denda ubreu kala ka bumot. Usa semut ho bakitu ki ba ule men sha uda snule rain men berkhat henry ha ka por ba udang le ye kitu ki ai la mangale na mano manoro ha ka por ngi dang le kitu ki ai shwa bang impat kala ka mo ngim don jing so thu ai ro yam demon ta ken ngi berkhat balangi le kam to shish balangi le gum to ngi kum ong la de ka daw ko long bala apli ki khmat ki ba kan jam siam na mar ka ta ka daw ngo kwa ba ne fi ga por adalah planning hikmat bukan jam sim habang ngidon kamban ya ya kalenti chingi bandon we one kite uban yalam ngi tadu mun sim ko jaw play ka rom galang ba fra ka khat sa gong kat ke bala yalam da mun sim ba khoi la ne kat bala yalam da mun sim jaw play kita ke gidi ki khon jaw play kan ma para lo nan si sen kan ne ga balang la odi ke ya kala yalam da la de Kakalala ka mamala. Kita problem na balay dukat ba nyaw kung what's snow. Walang basta na lagi jong jinyaw. Kani ka balang laudi kaya kalas long ka basta na lagi jong jinyaw. Utrang phade ka mamala. Marta ka damo na sin ngian dala pligi khmat bukan jaman sin ga jingkala mon ngidan kami umun sin ko jong leo banyalam. Haga gospel jong IIoanis na mukhan re hato utrang mo angumta. Ongan pa yo umun sin ga jingsha un yalam ya fish ga jingsha baro. Kata ka diga badon ka haka shiti ka banin kong jong Paul si Corin haga lanang ka ba arga ka ba shipho ka tien jong blay ka kran kum nish fang mun se ba ko jong blay tingin pule iwe Corin ar shipho henry u blay ulapan pau ya ki hangi da umun sim jong na mar umun sim u yet iki ake ba po wa iki ake ro ki ba jilio ki jong blay kum nung intip ka lanti blay lada umun sim jong blay yalam ga jingim jingi Namar tang mo ubatip ika bajiliyo ka jang play. Wala kikmat bakin jaman sino gila play ngidan kami umun simukhoy. Reda ngi snobia ngi sode ta hlaga jang jimot ka jing berkhat. Ngi kalalang gi bamala aka bakin jaman siam. Kumbang play kumbo try wang ya ka balang lao dikiya. Nang tapade ka shiti ka banin kong jong IIoanis kalanang ba ar ka khat ka ba ar pho ba ar funyo. Hang tu dan gijing thok ba sngo tu na ka ba crunch phangru ka ba de ba gising ba khat do iwe IIoanis kan ba ar ga khat ar pho nyo be ba da fi pune ni git khat utrai o IIoanis ngam ba nang Ukraine ha ga jisha ga be de ba gising ba khat do ba Ukraine slam le ri jing mi jong Ukraine le la ne to be le prasai Ukraine so am kun ni git khat Nan ang sisen iwe IIoanis nang pho bar funyo kat kha. And ay mafi da nega jingpel sle na ta ubo kuit ba fi tibiki ay baro.
arfunyo ong kumno ti se phang jong fi ga ta ga jing pasle ga bo fila pdiang yu ga sa fi ba phim non kam she unu ban hikai fin re ga ta ga jing pasle ka hikai fi sabang ki ei baro ken ma o min sim ba kho jong ble udon ban le udon ban yalam udon ban ibor udon ban yalam udon ban guide udon ban ibor ban empower udon ro ban pensle ban anoin ni anointing ka jamu ka jingput sle jamu uyane so ne phim dan kam kata ka jingput sle ka ba fi ka hikai fi la ne ka dolan ti fi taw day mun sim ko jong le tang khnya nga chu batai khnya ya ga ne ga khat wala isu thu bakala haba hang ni uyane so phim dan kam no batai fi ka khlamot ngim dan kam shi gi ji kai ne ka tien jong le ngim dan kam ne jiseng ya wala shim bakla ne ga khat ban batai ya ga ne ga khat hai ni problem kot ka por kam sha kamut kumta re ka ba uyane su ban hang ne ga de ba fi dan ka jingput sle na mun sim ko jong le bat kata ka jingput sle ka hikai fi na malap pen sle gidon ki khmat ki ba kan jam sim ki ba la pen sle da ka jingput sle jong mun sim ko jong le na kwa ba ni fine po andre la de jabang i poi shaga jaga kong ka balang la odi ka ya ba ka jing so biang fi ka jing so biang an fi onda ha ba ka jing so biang ka panlong ka panya khlat i ka jing de mo trai hakiwe ki ktia le de ka pop jang jing so biang la ne ka man sim so biang ka yo no ya u kristan ba de ka kristan ka panlong ba wat utrai ro u ha pan mi no shabar na kata ka jing ba ro han ban yang na ba ban tie jingkhang sa chi sen pa to na ba kata ka daw na ka ba ni fine por ngan penkut da ka ba ong kum ne kan mau anda ka man sim so biang ka yo ya ka jing im jong kristan ka poisha ni ka jing lang ba utrai ang phalang ka ba dok ka ba matla ka ba lam khoi jo klem ka jan kup jong ka jing penem ya ka pop chungi la yo i re de ka jan kup jong ka jing penem ni dai ki ba sis pa jong atrai o ngana sisen klem ka jing ne how Jesus Christ ngim dan e re ngim yo jing pam chikot re ka jing ne how Jesus Christ ka de ka spa ka bangi la ba le ka jing pam chikot oh klampli ki khpat ba kadam sim de ka jingla bu mat ka bisha ba de ka jingalam jong mun sim ko jong play la ngi ya de ka jing so thura jong wa la ngi shakri play la ni ong ilong kristaro in kala long ki ba mala matara ai ba ka mun sim so biang ka no mi acha ka ka jing jong fi da le de ya ka ba khat de wa ngan ong kum ne la ka mun sim so biang ka yo kristan ba de ka kristan ka ta ri ka ba triam hado kata namar kat kom bakani ka bangi puli ni ka balang la edi ke ya ka snow bet bakadan ka jingim bam juko da ka snow bet kom bakan let shabanang ha ki ki tia pe yong ilom ti ki san ngot ki thesat ti ki ba bi ki ba sha ino how nong let kurem ba la kham ya ka jingkhang namar kita ki san ngot ki thesat ki ba be ki dai ki ba shu tharai ban anta ki mut dor ba bakin yo rong ba chata ka jing khawai chung kurem kala balang don shibun ki kristan ki bada apkri ki abe ga jingrong no ki abe ga jawan jong Jesus Christ ki da motor bakin lech sagasi jong jong no ada utrai no oh ngana sin tengin pe yala de tengin check yala de da ka wega por se ka wega por but what you I lat ka men sim ga jing so piang ai ga don what jong jing sore wa fi pe se ga tien jong blai sha ga jing lam jong men sim ko jong blai shakru trai de ga don what jong fi bara what ai ga men sim la odi ka ya kan yo ai ga don what jong fi what ai ga men sim so biang kan yo ya ga don what jong fi yo ba utrai ha ban yang sabar sei sen par nong ngayang ga jingkhang bat nga tien plain good kui fi hallelujah ko pa nga tuai de ga don what jong baro ke ga ban ga ni ki tien ke ba me kran trai ba me ong ga yang ga jingkhang ba nga tien sa chi sen ko pa nga tuai me klem kran ye kan ye ko trai le ba shakri jame u yo ne su san ran jame shaka prathai me kran shaka balang me kran hi shaki ba ngai jable ba me la yang shaban me tien namar me klem yo ajaga shu aga don on changi try be nga tuai ba bor ki ba pe ni ga jing kran chama ki ba snap ni ga jing kran chama ta ka don on changa ba nga tuai men ka ta ai ki try kinim ga jing im ko try ga ba ki play dot ka don on chingi shame try ba ki ai ga don on ki ai dot ka jing im jang ki shame try ya ka khat jang ka don on chingi ki la ai no shame try ba mem dan kam ban yan ban tiet biang sai sene ka jingkhang henry try me don ban yat sngopa ha ka jing im chiki ba ban yala me ki dom man sim jam ya bleja ka ta ka de ka jing tuai jama ko pa paro ki ba pe kin lang bala kar khu ab lai be ta ka kar ta nga jamu Jesus Christ nga tuai amen